Ka janmit ka basok bakmen pi barok ki viewers ki parlok ki bai ki baju sut na pan pet ya uni YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kadaw ka bapalong nga bangan one life hakasin ka banang kong shapi ki viewers ki jonga ka janmit kalong na kadaw mga kwa ban pan pau ya ka jingso ka bashimet jonga halor ka jingklant ka bakandit jong I late Dr.Ricky sangkon ibadai inong mikmat leni uta member of parliament uba mikmat ya ka Shillong parliamentary constituency jong ka jala bi ka jongi shapo lok sabha hangtai hapo kanong ba Delhi kalong la si ka kubor ka bapan kandet om tang yang ashimet ndai ya ka jai benriu khasi pnar ya ka mikhalia kum ka jala bro kawai halor ka jingklant ka bakan san jong uni unong yalam barat ba ubatrei ya ka kam ha ka jing jar usyakri ujong ublai ha ki babon ki banta sudon thali ban batai halor ka jingsu do no kat yaw ni urat ba briu ubadon ya ka jing stand ya ka jing shampang ka kradang ndai ubayan ba em ba penrit lati hakmat jong ublai ujob ya ka do no jonga jong pi da ka jing long red ka jong mu udai uta unong mikmat pat ba ladi uta usyakri pat ba baru syakri jong ublai ubam nyau silang khamat no yano da pidai ki badok ni ki baru spa ki ba start ni ki ba be baru treat ya parokhan equally to menen ka janmet ni yo I ba kiransan social media kamtam hapo kedi ka jala ka jongi hakathan chite lami wat hakari India barok kawai yo I ya ka jing viral jong kan ka khubor ka jikla no jong udi urang ba ubatan puro urang ba dedi uta unong yalam bu blei uda sai ka pang na preng ka jat ban riu khasi pna jong ubriu le se ya uba ngim de itho menchwa de urang stang ban pau hadin ba ka mi parthai no ka party voice of the people hakaba I Dr.Ricky idei shibanta na founding member jong ka party po jong ka arsnem shiteng kaba I Dr.Ricky ila long kum UMP jong ka Shillong parliamentary constituency ni yo I ba udai briu ubam chuput tu roy ladi ubriu uba uba yan haklanti banle yakamon kaba khot ka jong blai uya ya kalanti kaban pensengau bha yelo kanran baru syakri ya kari bar kajat pendiu haki jing jar mujob lut ya kajing ka jongi da kata kajing long red ka jong bat kata kajing long efficient jong namang yo I ngado ba la declare ya ka result MP ya ka ba I Dr.Ricky la job kaput kalong ka ba phala kum ubriu bempat judan experience apa politics ubriu bempat ju ya ireng hakuduk election Henry kalong mayan ban yo I ya ka jing job badon puram jong MP kani la si kadon ka jing mayan hakab blai ukwa ban sai yakum uni ubriu uba sheptin ban le ya kamon ka jong ka jing ni jong Dr.Ricky syaka jeli jong ka sign pertaya po ka jala kamdei kaba ma kum ubriu udon ya kata kajingut kajing tu namar ba udai educator Henry ublei uyo I baka jela ka jongi kala sedang ban train ka jela jongi kala sedang ban here hakiki banta ki baper ublei usai blood ya uni uri rat ba jong ka jat bandriu ban trai nak banta ka baha kamian bunlong kata kasur jong iki pat ba hangtai hapo parliament hapreng ki diki kandiat snem ki balalet no ki ba ulong kum MP yo I ba Dr.Ricky kum uta unom ikmat pat ba ula persang halaka jingla lajong banlong sisa kata kasur hapo lok sabha dan hapo ka yeng dor ba tawan hangtai hapo Delhi hakaba ulawan ra bat kren ya shibon ki issue kiba day bat kayap ka jong kali bat kajat benriu kan mu kalong kabi itanat ban yo I bawat ki politician kiba lalong senior ki buram ya I Dr.Ricky hapo ke yek dor bar tawan
kawai ka ba itanat kalong ba Dr.Ricky haba ikren lani haba ia side de kinu isu hapok king dorbar ia side de kacingtem ia side de kacing shampang but idon shisha ya kata ka mind kum unong yalam but udon shisha ya kata ka voice namang ijuyo I barabor haba Dr.Ricky ikren hapok parliament la ban ong ba ka parliament kalong jai but kalong silence naman baro kisutna ban snap ya kacingkan kajok ni Dr.Ricky ka jingklat no bakandit jong ini I nomi kmat bi jong I badon buram kalong kajing du ka bakraw ya karibat kajai benriu yo I adok kat no kinong song ki pat do no ki yam ki lenyar bat ki lamen bat ki mon ni kata jingklat ka bakandit jong ni ubriu ujong ublei ushikri ujong ublei uba syakri ya ublei lang bagi kam syakri pat ba ki jong kajing don jong hapok ka jeli jong ka sign partai hapok ka jela kala wanra ya kajing kermen hakibabon kinong song ki blastang bandu ya kajing kermen hakaliang jong ka sensyar kada lang ba ka clean politics ka ba long ka core concept jong ka voice of the people party I Dr.Ricky ila yang kum uta ujing kermen ka party kala mi kum kata ka party to ka jingkermen na ka benta uduk usok ka party ka ba ai yani ya kata ka jing scam ya kata ka security ki ba bon kin tip at bakin sutho ba kadang don ka party hapok ka jala ka ba don ya ka jingkit kli na ka benta ka met jong uduk usok bat ka roi ka par jong ka jala ngiduai ublei un pentengan ya ka yeng ka sem jong Dr.Ricky pat na kani ka YouTube channel jong Aloysius Papang na shim ya kani ka kabu rengkat bat ka yeng ka sem ka jong pan pha ya kani ka kupor snolem shaki bhai nga sem jong MP badon burom jongi ai bo ublei jong ka jing sok ublei jong ka jing pentengan undon rengkat bat kani ka yeng ka sem hakum kani ka pol bol o badum wan pan ka sengyu ya kay yeng ka sem jongki lang ba ka jingdo ka pampot pakat jongki ya u men u para u kon uksim ti parlong menta nan len siapa nong sder man len ai kublai khatduh ya uni u deng bilant ya uni urat ba jong ka jai pendukasi bon ki ba message nga man step ki ongsa ipat ka dot nur ban ngim don tlit syo ban patay ya kata ka jing sosi katang halo ka jing du jongi ya uni urang ba hon atrai ka ribat ka jai benriu ka yam briu ka ribat ka jai benriu kala du no ya uta ubriu uba ka ribat ka jai benriu ka pech ukum kata ka jing kermen na ka benta ka laway ka bapnay jong ka jala Dr.Ricky be jongi UMP ubadon burom UMP ubadon ya kacingkit kli UMP ubabu shwa ya ublay hakamat jungki iki baro UMP uba dab da kajing pat kajing surit ya kipat ba ayung idon ban ong andai tang kaningin ong let's sok syakamat jung ublay let's see kani kajing khot ka bakar pang ka jung ublay ba pindon hasanda jong hakajaka ka ba ulupan kre na kabanta jong pi habeneng bado pinyo ba ni kendo biang pada ki ba it ki ba tan ba ki pa kham tam ba ka kurim ka ba it ka jong pi nang ya kerku ba Ricky ya ka jela ka bi ka jongi kanang ba ka jela jongi kanang roi nang san hakipor kisngi ki badang wat kerku ya ngi iwai ki nong shong stong ka jela pada da pimdon show hang ni hasla ka patai dei ka jingkar ku kaban wan nat chatei landan aba kaman sem chong pi kan cha thang ha ka jing so ko le shibo